Yero try bang idap da jing sungu you blay ya kan Khubor ka bamenta ya ka ba ngiwan ban ai Khublei fi way baro ya ka ba filayawan shikamadan ya ka ba filayo ban ya shimentalang ha ka healing festival shisha ko bangilapen kre kam shimla longlen ai namar bangilapen tip ha ba filayo ya ki jimpen tip filawan bran shikamadan but ka jingdon ka jongpi shisha ka long ka jingker ko yangi kum ka jinshikri jong ka Potternet bangida songo yo blay nam ta jongpi ida ai Khublei bu try unang kerku unang pensle unang ai bor shu epi ya ka ba finang la ru ban shakri yo try ban nam ta jongpi ru ma ki ba pet ngi live telecast ai ngo yo blay nam ta jongpi ru bo blay unang kerku Khublei Shibun utrahi unang pensai bor unang kerku ke ji im jongpi benang lang ka jing kerku ki ba bon ni songo shisha yo try nyam so ngau phim dan kentin try jung yu long babha shisha ha ka bangila pan khre ko bai pastor ai Khublei phi yue pi ki balai wan ni ai ngor yo blai ba u ai yang yi ka sun meneng ka barang rekyang baro ste yo gen ha ka ni ka jeseng gen ula long ma u ka shetri kada pangat ko mangi doai nginyo ya ka sun meneng ka pangat kada pangat ni ai ngor yo try but kham tamru ya ka jing wan ka jong umen sim ba khoi ken hakini ki jesa ngi yo I ka jing pen kala ko mangi duai the yo men sim try hakini ki jesa ngi da yo I da ya ka jing kta ya ka jing pen kala bat kum juru ya ki jing pelat jo ki men sim ki ba koridor ke ka bor jong man bor suot ma kade start da shisha na ka por ngi ju ye ong me gata ngim dani ai re tang ka jing sngo yo try ublei but ai Khublei phi kham ta mi wei pi wei bal apoish ka jing shakri kapani shisha ka dono jong ka jing e ka jong phi mo ka nu ki don shisha ka ta ka jing e yo try ka jing e ka ba haba phi wan am ka pan power ka jing e na ka banta ka ni ka jing shakri ba kila wan kaleng na jaka na ba jingai ba jingai shisha nei tang na Shillong yo I shisha na jawai na jantia na ki na tai na than Nongthymmai rang na dubhoi kaleng ngim la shuban jerja ki kerteng jong ki jakaru Khublei Shibun utrai nda ker kui phi udan ban ai ka nong ka ba bahai phi utrai paro kaburam marka jing penon buram kale betang shutrai basisha uring mo Khublei babha Khublei snai Khublei badap da ka jing ai mangi ai ngo isha nakabanta utrai bukta ya ka donon ka jongpi ukta ya ka mensim ka jongpi uktik ba pinwan sakane ka jing shikri jangka healing festival ba ni aingu shaba fisha ba bona kini kisngi ki mensim ki trang bar kisliang wakti ka jongblei ko ang kita ki batrang bar basliang ngan ai bandi ya phi ya ta ka pukri jong ka jing em bar ngai sha ba fila yo di ya ta ka pukri jong jong ka jing em bar ngai sha ba philong sha ki bre ki ban yai ne hakan no ka jaka ba pp1 hakan to ka jaka ngai philong sha ka jing shai phin yang sha na ka ka jing shi sha nam ta ka gospel ka jong Jesus Christ bar shi sha na ka jaka na ka liang jong ka Potternet family hiru baro ko wai ngira aingu sha ba fila wan na do ki than border area ngi fila wan na ki Jingainguh hills na po West Khasi hills kumjo na eastern west kumjuro na po Ribhoi district ba ngira aingu sha ba ka jingdon ka jong pm kala long sha ka jing khawai ba or kumjuro na po southwest Khasi hills ngira aingu sha na ka banta ka jingdon ka jong pi ba ka ni ka jing khawai na asam ke wan na asam ngi kilo na pilang kataris tikal yang gisungo sha pa ba sami su gidan gibawan man ngi aingu sha yutra ba ka ni kala long sha ka jing khawai ka ba job na ka banta ka buram ka jong play amen Khublei Shibun fi baro shisha na kaliang ka jongi baro kam ka belong pastor rang man ka family ko Potternet ni ai Khublei shisha ya pi baro mangi wer pi mo ngi lapan tet ba ka jing khawai ba shisha pilong tik kum kitu ki pat ba ka to ko bor ba kum no bus ie mo lapan kre ka jing khawai ba shisha pi pim suna kan ta jakata lapan kre ya kata pilaiwan nang ni ka jaka ba ne ke men lambat ngi ba ngi ai ngo yu Khublei shisha ba ngi lai le ke hadu kata bat ya baro shisha daga wei ka sun ngi wan ni ka jaka ma nong Khublei Shibun ya ka jingi ka jong pi ya ka jing dor ka jong pi ba sha kala amen si mengi bat ngi ki lin tiro ni skmat ngi dang i pi ngi skama ba bon ki ngi nei kan do i pi ba shisha hak ni ka jaka ngi don hani dara kum ju man ai ngo yu trabat kat ni i ka dang don ni ka jaka ngai ngo Khublei ba ke bon ma man ta ka singi jasa ngai ngo ru bat sai siam ka ba nong pi Khublei Shibun ya ka jingi ka jong pi bat ya ka jing dor ka jong pi you know try aingo you try ke baro ke bangiliyo na do khandai trik hado khatsan trik still take
ngi be khti ke jong blai hakani ke jing shakri na do ke seminar ya ka ba ngi la pelong na do ke khandai do ke khatlai tarik ngi la yo sha ke jing kai ki ba ngobang ki ba ngotanat ki ba long jinger khu sha ba ngi aingo ya ki nongwan ngi ai Khublei firu ki lawan che ke seminar I wei pi wei sha ngim la da ka ktien man shu ong Khublei Shibun ngi aingo yu blai nam ta jong pi ba pila pelat ka por ke jong fi bro stio bat kumang ngila ong na do bas dang balada fi pelat ya ka por ke jong fi nam tau trai pelat ya ka por ke jong o naga menta jong fi bro sis nam pat menta Khublei ker khui fi ba ya fi ki lawan haki jiseng pa ba Khublei Shibun ya kata manginget ba trai nang ker khui fi haw ni Oktober kan sadan biang ke jiseng tadeng ta haw January ring ini dan ya ka healing festival biang hang thie po bhoi rambang manginget ba trai nang ker khu nang ai bor fi manginget trai hi nang pen chat men sim ya piru ya ka ba finang pen kre eladi ben wan ru shagini gi jiseng the wailam nam ta jongi ya ka ba Khublei nang pendap gi jing non kam ki babon Khublei khta ga donot jong fi pila ben bet usum ba jong fi kam lele ga ta tran ker khu fi ngin dwai ru akani ka por nam ta jong fi we pi we trying ai ngo eme ko pai ni ka por ga ba kodor ya ka bangila ban ai ngo eme ko konrat gi jing bha ga jong me ya gi jing snake ga jong me bat ya gi jing les bun ga jong me ko try na ga benta kani gi jing shakri ko try bat na ga benta ki barok me le ngi ai ngo ko try me ai ngo nam tak ni khon ke jame ki belawan ba ki bela sha score ya ka khtin ki jame ki belawan shamadan ba kumjo ki be snap ni ki long yeng ki long sam ai ngo try bela pen khia ai shibun ki sim ki bapang bela pen khia shibun ki met ki bapang bela pen khia go try jisung is ngo igata ba mene ger khu ko try ki ni khon ki jame man ai jing suk jing kemen jing bha jing snai ba ki la ban yai ne ro ya ki bela yo jing pen khia ha ka man sim ki bela yo ki jing kala ka bumut ba ki nang la ban yai ne ta try pen shat bor me ya ki ni ki khon ki jame try begin long ki yai ne do ka bakut hadu ka jingwan ka jong me ko tra man ka khu ka yo akot ka trai ka ta ka ka khia na long shadong ablai man sim ki ni plo ni rhem man shkriya me trai wan ki jing pen shoi kin kan ta ka ta shaitan kin be shadin man dwai man ka khu ni ki khon jame begin ang long ka ta kamlo ka ta ka jing tang shan ablai ka jing shai na kam ta ni perthai man ka khu ki ko pa ngadwai ka khu pi wei pi bar ka liang jing dwai ka khu shi shai pi ha ka tengu jisu unam panem amen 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 trai nak khui pi ha ngi e chi shai pi da ka jing e ki jong trai chi sha unang ker khui pi habar ki benta Khublei Shibun nam ta ka jing e ki jong pi yang iru manam ta ka ni ka jing shakri jong ka Potternet Khublei Shibun trai nak khui pi Khublei Shibun amen